Nadu babathe ka Jingïakynad Jaidbynriew ka bajur hapedeng ki Jaidbynriew Kuki ban Meitei ha ka jilla Manipur ka balasdang nadu kalaitrik jemang ha ka bakaladon ka jingdu ka Jingïakynad ka balapalat ya kispa angut na baro alyang kenhun Jaidbynriew. Wat lale si kini ki bayap ki layap la bun Bnai khamtam ki badai na ka kenhun Jaidbynriew Kuki ha ka badai tat haduk menta ka sngi kidang yo ban Shimti ya ka medyap ki bahaying hasam jongki ki bala Khlad no Kiba baro shikatu la shubu ban haja ka bu medyam ka Regional Institute of Medical Sciences RIMS Imphal bad ha Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences JNIMS Imphal bad kiwe ki hospital. Katkum nagatalong khubor jong ka Indigenous Tribals Leaders Forum ITLF ka kenhon lang ki seng bhalang jong ki kenhon Jaidbynriew Kuki zo kalapentip bakat haduk menta khat kendai teli ki medyap layo pediang ha modbung kang pokpi kat bahalam kapat saphui. Ya kini ki medyap la penpoi da ki helikopter badru da kakali jong ki Sipai Assam Rifles. Kat kum ka khubor ya kini ki bela du la ka jingim ha ka ni ka Jingïakynad Jaidbynriew ya ki khat kendai ngut ki bela penpoi ka met jong ki ha modbung kang pokpi la sha ki sngi kat ba ya ki bahalam kapat empat shimlala ban pentikna haduk menta. Bukan sah, lindung aku tahu semua sih. Kebun jauh cuma, pakai ini buat safety. dah langsung kita aneh nak. Tu cuci tampilan lah.